Te bad ka kwah ban ïoh jingtip bad ka beiñ ruh ha khmat khmat. Te ynda ki la tip te balei kim hikai pat? Ha? Nga ong ma nga sha ïa phi, nai ong. Hynrei da ong ma nga pat, phi ong balei u ong. Te ngan ong kumno nga? Teng teng long ïa kaei kaei baroh khoit haba nga ïam nga sngewsih, ngan ong ïa phi nga pyrkhat. Ym dei ba nga ïam mynta ïa lade. Nga ïam na ka bynta jong kiba bun namar balei nga isynei. Namar dei tang ka jingbieit. Namar ki ïabeh ïa ka lyer, ki ïabeh ïa kane ka rong, ki pyrkhat ba ka spah ka phew ka mut ka dei ka jingïeit. Hynrei kim tip pat de, wat ïa ka jingïeit ruh la thied tad dor da ka spah ka phew. Hynrei haba phim kheiñ kordor ïa ka jingïeit, phi pyrkhat ba ka spah trai ka lah ban ai jingïeit. Phi pyrkhat ba ka spah trai kan dei ka bor. Phi pyrkhat ba ka spah ka dei ka jingim. He, phim la tip ïa kiei kiei baroh khoit. Na kata ka daw nga ong ïa phi ba ïa kaba nga tip, phi phim tip. Phi bishar tang ïa kaei kaei ba phi ïohi. Ïa ka mynsiem jong nga kaba nga don ka mut phim lah ruh ban batai. Phim lah ruh ban batai. Na kata ka daw mynta ïa u ïathew. Ynda ïathew ruh ka mut ka long beit, ka long pap ïa nga. Namar balei ynda ïathew ka long pap ïa nga. Nga sngew beit thik kumba la dei U Blei ïa lade. Hynrei nga nga dei tang u briew. U briew ban ïaid. Hynrei kaei kaba nga dei ban kren, ngan ong ïa phi ngan kren. Kaba don nongrim. Nga kren ba phin ïa pyrkhat, nga kren ba phin ïa sngewthuh ke. Hynrei ym dei ba ong ba i beiñ. Ynda nga i beiñ ne ngam pynpaw ruh phi. Haba nga mai nga kynhied, ym dei ba nga isih. Namar nga kwah ïa phi ba phin leh bha. Hynrei haba nga kren kumta ruh phi ïa dom ïa nga. Te hateng hateng nga ong, ngan leh kumno kein, ïa nga la kha kane ka jaka te. Sngewthuh. Te lada shah kren beiñ, shah kren khoh ruh nga sngap. Ha, nga pyrkhat ïa hateng hateng ong, seish, ka bieit te kat me Bah Deng Dohtrong pat ki lap. Namar ïa kiei kiei baroh khoit kiba me don pyni lut. Ngi bynnud ïoh ka lut noh. Hynrei kim shym la tip ba kata kam dei pat de na ngi ki briew. Kaei kaba wan ka mut phim shym la tip, ka wan na lyndet. Lada U Blei um shym la ïeit ïa kane ka jaitbynriew jong ngi trai, hato ngin long kumne kumba ngi long mynta? Hato phin ïakynduh ïa nga? Hato phin ïohsngew ïa ki jingkren kiba nga ngan kren ïa phi mynta? Ka jingshisha. Na kata ka daw nga ong ïa phi, lada phim ngeit ruh ym lei lei. Tang ba shu peit nangne shakhmat. Peit nangne shakhmat. Ngan ong ïa phi kaba ju long baroh shi katta ne kan ym long shuh. Kito ki bym pat sngewthuh mynta ruh ne, to kin kylla noh, kin sngewthuh noh. Namar balei, wat ju pyneh re ïa kaei kaei ka jubab jong U Blei. Lada phi pyneh ka mut tang katta hi kam pynman bha hi. Te na kata ka daw kein nga ong ïa phi, dang kren ruh ki kwah tip, dang kren ruh ka pynmong. Te nai kwah tip ïa kaei kaei, nai kwah tip kloi re ïa kaei kaei baroh khoit. Namar balei ba kam long kaba bha te. To ïai ap, to ïai shah, namar balei haduh ba kan da dei kata ka por ïa phi. Phi tip, nga ngan ong ïa phi, ym donkam te ba ngi jubab ma ngi ki briew. Ka jubab ka shon U Blei te. Namar balei wat ju pyrkhat shuh ïa kata ka jingpyrkhat briew. Wat nai pyrkhat briew shuh ruh mynta. Ym don por shuh ruh phin pyrkhat briew. Namar balei ym don por shuh ruh ngan ong ïa phi. Ban pyrkhat briew mynta shuh ruh. Nai pyrkhat briew shuh ruh. Pyrkhat beit, peit ïa ki dak ki shin ngan ong ïa phi. Peit. Lada phim ngeit ka mut ha kawei ka sngi phin sa babe kylla. Peit ngan ong ïa phi. Namar ïa lada nga khlem ong, nga khlem ïathuh, phin ong ba khlem ong khlem ïathuh. Tang ba mynta nga la ong nga la ïathuh, ka shu peit nangne shakhmat. Wat buh shuh kata ka mynsiem dohnud maw, wat pyneh dohnud maw re. Namar balei phin ym lah re ban ïaleh ei ei. Pyrshah ïa U Blei phin ym lah re ban leh ei ei. Ngan ong ïa phi, ym dei ba nga tynjuh ïa u. Hynrei lada u tynjuh ïa nga, nga hap ban pdiang ïa kata. Man la uwei pa uwei u briew ne ngan ong ïa phi, ïa jingtynjuh ne ngi ïa mad shimet shimet. Te balei phi ïa bishar briew? Haba ïa lade ruh phi hap leit sha briew. Kam don jingmut re. Ban pyrkhat kumba pyrkhat briew, nai don jingmut shuh re, mynta shuh re mynta. Ym dei ba nga kren kai, mynta shuh re. Ka por ka ïa ka jingap, ka jingïap, ka jingïashah jong U Blei ka la kut te. Phim shym la leh te ïa kaba dei ba shong hok. Phim shym la leh. Da phi la leh ïa kaba hok, ïa kaba shong hok bad kaba dei, U Blei ruh um tynjuh re. To. U Blei u tynjuh ïa uto u briew ban tip ïa ka jinglong jong u. Hato u lah ne em ban shah katkum ka mon ka jong u. Te lada ngi lah ban shah katkum ka mon ka jong u em, shaniah tylli tyllan ha u. Te ka mut ban ong ïa phi, ka jingim ka jong phi ka dei ka jingïap, bad ka jingïap ka jong phi ka dei ka jingim. Sto. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, ka myntoi re kata ka jingïap jong ka doh. Ïa ka mynsiem phim lah re ban bat. Myntoi re. Phi tip, lada ki briew ngan ong ïa phi, bunsien ki tieng ka jingïap. Nga pat da phi kren ka jingïap, nga nang ñiah tymmen man ni. Sto, nga nang ñiah tymmen kumne. Marwei marwei nga pyrkhat kumne. Nga bat nga tymmen kumne. Nga ong, nai pyndom re Blei ka mynsiem jong nga. Namar balei? Lada me pyndom ïa ka mynsiem jong nga, ka mut ngan sa kylla sniew. Sto. Te hynrei lada hangne ha pyrthei nga lah ban ïoh nam ïoh burom dei, aïu nga long ha khmat jong me? Aïu nga long ha khmat jong me? Me la ïohi lut ïa ka jinglong khuid jong nga te. Bad ïa kane ka jingmut jingpyrkhat jong nga ruh lada wat ïa u thylliej jong nga ruh ba ngan kren, ka mut lada ka dei na me. Te ngan leh aïu ma nga ïa kane ka mynsiem jong nga? Nga lah ban leh aïu ha khmat jong me? Hato nga lah ban bat ïa ka? Hato lada kane ka jingstad kaba nga don nga kheiñ ba nga lah na lade, ka mut nga kham khraw ma nga ha khmat jong U Blei? Em. Lada u shong ha nga, nga hap ban pdiang. Jingjynjar baroh khoit nga hap ban shah. Namar balei? Nga sngewthuh ïa lade nga dei tang u briew. Kiei kiei baroh khoit ngan ong ïa phi, katba u mon. Nga shu ong ba, katba me mon. Na kata ka daw nga mut ong kumne, ong ju tynjuh ïa U Blei te. Nai tynjuh ïa U Blei. Myntoi re ban tynjuh ïa U Blei. Namar kita ki jingtynjuh jong ngi ne, ki pyrkhat, ngi pyrkhat tang jingpyrkhat briew te. Ba ngi ngi long Blei te. Te wat ju tynjuh ïa U Blei. Namar lada phi tynjuh ïa U Blei, ngan ong ïa phi, kam bha re. Kam bha re. Phi lah ban kren ïa kiei kiei baroh khoit, phi lah ban phah examine, phi lah ban ïoh. Ngan ong ïa phi ha kaba kut ynne, to ïohi nyngkong ïa lade ïa kaba phi la leh. Ïohi nyngkong ïa lade te. Donkam re ban ïa, nga teng teng lada kine ki briew jong ngi long da pyni ka lynti kaba dei, long ki ïadom. Donkam than re ban sih. Tang ba lada ki pyrshang, te ngi hap ban pyni. Lada ba ngin kren tohmet than ruh kam long. Namar ngi dei hi para doh para snam mo. Tang ba long ïa kaei kaba ki la bakla, ki dei ban sngewthuh noh. Sngewthuh noh te. Namar wat ju pyrkhat re ïa kiei kiei baroh khoit ba phi ngeit haduh mynta ngan ong ïa phi, ka dei tang ka jingngeit briew. Ka dei tang ka jingngeit briew ngan ong ïa phi. Ym dei ba nga pynksan haduh katta ngan ong ïa phi. U Blei u tip kham bha ïa kata. U Blei u tip kham bha ïa kata. Kam myntoi re. Lada nga reply ruh, nga tieng ïoh phi ïadom. Hooid nga tip, lada nga reply, te ka mut ki paidbah ba bun balang ki sa ïa peit. Sto, ki sa ïa share. Hynrei ban kyrkok ïano ïano ne, haba ka wan ka apot ïano ïano ruh kumjuh, kam ju bha re. Nai ïathew re. Ai kin sngewthuh hi, ai kin pyrkhat hi. Namar balei shisien ka sngi hi kan sa wan hi ka jingshai ïa ki. Ynda ki la sngewthuh pat em, kin sa ïam bad kin sa babe ïa la kata ka jingleh la jong. Namar balei? Katba ki dang pyneh dohnud, kata hi ruh ki dang jynjar. Hynrei lada ngi pyrkhat pynban, kan ïalam sha ka jingbha.